step Kynsan tarik Kuala Lumpur ajar Rio, kading layo ban bamdu ikatu kani ki Bynta ke Shillong Engineering College, hamolai kenton masar, bala Suba jur bagani kading, kalami nak Jingthut ke boarding Elektrik hakite ki Bynta. Ka Bynta baplu kari kamra ke babu iki jan, ki tiari lekai bat kiwi pat, bala antar bakading kelas tangklang hakapor Rio wuji ay step. Mari yo jingtep ikani ke jingja, ki kali pelip ding le her marmar sakate ki caka. Bantam megading shobakan pur se ki weipat ki kamra kamadian ki bor penya ilam ki officer nagta PWD buildings kile hiar ban churip hakate ki college koman shukdo ya academic session menukong jongane ki chaka pulie la play do mentri rang ba ka jala konrat ki sangma how banai risau arjar option. Ini tu dah meja lagi dan. Ini pun sudah berding. Kajing ini kadai ngayo jingtip himna step kumbah nyo arfun riu nyo baje ru menite pun cuki dari nga ongsar kami tedam ka kamera tengaru untuk immediately lawan sini hapor bang lawan ngapade nomor ba kita ka kamera hi kadai ba occupy ka sports ki book ki sports goods te kitera yu ki bu sapor ngintip nomor andar lokan ki but ki judge ayu ki balong gumno ki tiaru ngintip nomor ba khang tala mo te ngila persang hi ban use lagi ki fire extinguisher ki ba 4 kg tu ngila stang ban daus ka fire ta ngimla ban pli ngimla ban ni nomor ba andar lokan ki te tanda kala ding kala mi sabar te ngila pet no te immediately ngala call ru ya ki fire service te fire service immediately la response te hadin bala ya one ki fire service te kila take over mo ki gumno ban ayu te takes around nearly 1.5 hours 1.5 hours ban daus ka fire ken tangkum tai karkum ki records nomor nga join hang ne ho new tariku Oktober 2009 nei te karkum ka minutes ka ba karkum ka records ka badan profile ki ong ba within 6 months from 7 of August 2025 bagin remove 6 months kan within 6 months te na sports department ro ngalai kendu hibat ki 2-3 times untuk ban request bagin remove nomor kumba PE mentaka engineering college kelas sedang teka college tu kadon kami ki ka space ban set up ki lab ki library ki nitai te makiru ki la ong bakin remove no nomor ka date ban ayu te ka timeline te kala kod te makiru menindu kita wan access sing ida ya kendu hiang ne ong ba within this week kin vacate no te kina kinong trainer sport menin ki dan lah ne nginang ya plan hi ba ngana ong hi ki remove sa kan ne kanang ba nganyo ban bu no ki furniture ki bala point nomor ki kuma PE te hanen ki furniture la don ha berendah ha pas passage kan pat yo ban bu support nomor ba ki kan pat
mar ki sabi kini kita underlock an ki beken ki ngimtip ki Atiar ayu bu sepo te menen ngila ong ki ba kin sedang man remove sa kani ka room khnang ba namar ngi ka session menta ka second semester kan sedang kau February first week te tangkan no ki khna ki la ayu kadang biang ka por lada ki ayu tang ba ka jian ogum ne ko den ong suk no ken iya ba menta te kanu perkata namar ba kada di tang fast batch dang di tang kadang don tang si batch lada ka concern department ka le no ban repairing nang klo ti mat kam dakta namar ya ba mentahi kemud ba kitang don kiwi kamera ru ba sin bagila vacate ka sports kitu ki item jo kita ngila la ban nang house hang to kan nang set up kalap te bakan kata te kan uptar ya tambarong request hi kat department mo bakin le kloy ka repairing ni kita kanang ba kan long healthy ru kata teng namla ban ong namar ba kumbang ong meni underlock kan ki por bangawan ngaru katala ru kadang don ngila ki persang bangin penpra ru nomor ba ka jingting ru nomor kita narngur ki chukidar ki badan bat ngahan step kading ka tempat mi re sabar te underlock kan kita ka cause of fire te ngamda tip tikna gen bale maybe short circuit ne tang kata hi bala ban ong hare ban ong full play ne sta te kam ka full play te gumut kalong kam data mimat nomor ba underlock kan kita hoy menne step immediately na po molai police station lawan isar publi lawan nang step te ngarung ladon hangle na du nyo siteng guma ong kat bangan poi te ladon ni nyo siteng te hadu katu kapor ba piwan ma pihi te nga kempat yo ban lej nomor ba ngala along ka metro ka tedam sudah ka te nga la lej refresh la desi nomor ka fire la daus temo te ngala ong isar bangan sawan ban file fire te immediately menta te nomor menta tang ka light ngila penlib do bro te nga don kam man type PCT ini te tang pa pechon electrician kumno ka long name mechanic floor bangan switch on ka light dan ngan immediately ngan type the letter and then ngasal no police station ban file file ada inform ro ki authority kan kumga director ma'am usar commissioner ro ada inform ro ki higher authority yang juga DSTI madam director jungi la deputy ki joint director de ki lawan baru ki lawan step kan kempoi tambalong ngai update be jai te isarung ngai update be ki te time to time ki pan update hianga ka damage ta kampat da jor ha jing pek da khamat kan tang ba ngin sa pek andala da remove gitu ki jan ki hi badon tu ne ki bagla stock ki bala ing khandia tum tu kan ti hading kata ngathara ngin haple hi ban assess ka damage kan don ban ngin sa le dikin ki new technology hi ba da non destructive test non destructive test kan entity ba ngi ading kata ngin salah ban asserting kat no ka damage ka don kadang la nam la ba ban use ka ni ka penting kan ya ka kamera mo tu kan na kata kata ko ngila i ka ya ka tonde ki la pa ti na rod ro na kata kata ngin penon kam di ka na kata ka entity non destructive test ko ni ne ban ngin sa assess ya ka kat no ka strength kan don menta kadang la nam la ban hole ya ka yu ban use pa di ka building kan ta insyaallah da shupek khat kum to ka building ta kala kam damage na marba kata control kala pun makala indeng tu nata katu ki pasijurong tu ki narot jong katu ka slap ro kila expose kum tu kan kala kam don ni kala damage ni kala kam habi katu ka plaster ro kala hab nata ka covering ni tu ki reinforcement ro kala hab kan kala hab ro kitu te nata kata ngin dala na remove kitu ki jing bu hang tu baro ke bala don tu ngin sampai katu pat ka floor ka babo kalong kumno kan ingin sa assess pat dia kata ka ya kan dia ka building bakadang long nem long ban penon kam kan tukum supik la dikmat ki long safe mentawan penon kam biang itu building supik pat tempat long ra tanda la le pat ka test ingin sesuatu ada apa kan Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya